Menteri ki kampo yang ke jela ubah lakmen rumbui minta kesengi oleh itu bahnin kemir ladon ke jinya shoy adat hakaba uwei ni sipai CRPF ulamen saw. Hakaba di berkani ubah rumbui oleh itu bah kepor katwi siteng min mir keladon ke jinya huri hura bat ke jing bem yesatu jimut hapadeng arken hun hakaba lamiru ke jinya shoy adat. Habaya di berkani ladon ru ke jinya kulmarken hun bat uwei CRP ubah lamen saw hakan ke jingja. Yauni CRP lara anak hospital ben ai kijing sumar. Uba rumboy ulay turu bahadu menta semlat latip ya kadau jong hani kajingja berkajing toke jong ki pulit kadang ya cukman. Hoi hanong sangru kadon kajingjia hakapor kadwisten kiyo jingkip ba kidon kibre kiba pintuma kibaya hala kibaya pintuma hakaya kaji ta kipulit kilale but harin katukan nepot kila tem ya kata jingjia handai udah kulit kilawan sport hanat kilap yang ba kudan ba pentip ba dong dia mau tapi kulit kilale bat kilara ya armut kibri balu adha sathanam hading kata kiwan kibri kila penmi ya ka jing kulmar ta handai dah di prelang jong kibarsnong ba jing prelang jing kulit tekan ka kam ka la penjen tuhi te yakan niru ki kulit kila sare kakis dan wat kadau but isa pek ini ha katkum ka jingtip ka jami nomor ba ya ka jingtip maria yo jingtip ki kulit hapor kadisten kila le anda hadin tak le yo jingtip ba kidon ki jingjia kila le te ke bajia kadon tak yo full report na kulit namla dan rei nga ke banga kwa ban ong kolong ba da ka jias trailang ki borstong da ki borsor ki pulit hangtu te tahan ling katukan nepor la benten ni kana jia kan at ban komen scam ba ki pulit da ki listit ni ki lak kan daw ba nimpe ba ka ba konstan kalong ba ngakwa ya ka ba ki pulit hakano kono ka jingtip ba ki tip ya ki jingjia ki ban actively namba bahkan numi kadang jibom ya sentuh jumut hangnor namba honestly kamandra ya ka dakwe ka angkel ya injing kia bari ya mentangam lawan ong mano ba involve nomor ba katkum ka jingtip ko jongi kalong ba ya kita ki bre ki ba kila ki babu ai kru ki kila identify kila sim kila yoi te den takadaw ki pilit kinle investigation but ya kita ki babu ai ko sa khot gam bang kli ki na ko bajia ta hado ban dep investigation nim lam ok mano badan ki mano ba kan shoy akan shoy ngrai ngala ban sim ba kan ko de kala ban de jias no thu bakla hangnor tang ba kum ka police department kum ki thanat ki badan hakno no ga ka ambe tang pos lom hapo ki jaka ba kan no ga jingjia kay libat swiftly nang ba kanong mi kanong no jibom ya smutho jimot ne ka ban ra ya ka no ka jingjia ka bas musi ka kerteng ngam dan bat nga udai we hri khatongor we de orderly sinjong we BGP hakata ka por kinagi CFP ki ya patroli tau mo hangtaru da ka jing smutho bakla ki ya dan ka jing ya kawang mau te udan we CRPF Bangsa, kaya ulara ako civil hospital. Ladang itip ya kadaw kanong lo, bangin tip nae kami, hindi na daw isim bakala banday ka jimbom kabom kaday ka jimbom yas muthu hakanur ka nakador. Kaday na kadaw kwan ra ya ka ni ka jingjia. Kaday na kadaw ang ipiba kipulit ya ban act swiftly. Ya kanur nakakam nang ba bakino kuno gibrit bala kulmar laneban pensungtu baklayo pa ba kinum yoban pensungtu bakla tangkata mah hado mentang hangning empat tip kata pi ke pulit kinle yang bengkam kat ka badai benle kidan ka full authority ha ka ba maintain ya ka peace and security hapo kadu ko jaka la kadai hakan ko jakaru kidan mo ka ba mah